Na Rympei u Ñiewskum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Ñiewtrep. Lada me trei minot, men long uba stad. Ka jingjaituh jong me ka pynbieit ïa me. Sngewthuh. Haba riewspah baroh khoit na jngai kin rah kti ïa phi. Haba phi duk ym don ba ithuh ïa phi. Te na kata ka daw ngi hap ban minot da lade hi. Wat ju kwah ka jongno jongno ruh. Ym ju don hi ruh uwei u briew uban ai ei ei ïa phi khlem da don kano kano ka jingkhmih lynti ba un phoid da ïa lade. Na kane ka daw mynta nga ïohi ba ki dom mo kito ki heh BJP na poh Delhi namar ba rem ka NPP ka rem baroh ar seat nangne. Te mynta sngewthuh shai ba ka NPP hangne ka dei tang ka rong ka rup, ka dei hi BJP. Te balei kin bitar mo ïa ka NPP namar ba ka la rem. Te na kata ka daw ngan ong ïa phi ki khun ka Bri u Hynñiewtrep, to long kiba stad, to long kiba sian. Namar ba haba kim ïoh lad, haba ki thaw da ka buit da ka bor, kim ïoh lad ne. Ha kaba kut kim lah leh ei. Hynrei ka shong ka jingstad. Ka jingstad hi ka pyllait ïa ngi. Ka jingstad hi barabor, ngan ong ïa phi, ka pyntil lynti ïa ngi. Ka jingstad hi barabor ka pynshai ïa ngi. Ka jingstad hi ka ïalam ïa ngi. Ka jingstad ka pynkmen ïa ngi. Na kane ka daw ngan ong ïa phi ba nangne shakhmat to ngin long kiba stad, to ngin long kiba sian, to ngin long barabor kiba sngewnguh ïa U Blei ha la ka step ha la ka miet. To ngin pynlong jingduwai ha la ïing la sem khnang ba ngin lait na kano kano ka jingma, ka jingsniew kaba wan jia ha ka jingim ka jong ngi. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, nga ïakyntu na ka por sha ka por mo ba ïa kaei kaba nga don ngan ong ïa phi, ngam khmih lynti re nano nano ruh. Hynrei nga ïatrei da lade hi. Te kum uwei uba ngam ba la mad ïa kiei kiei ki jingtynjuh ba har har rukom, nga shu kyntu lang ïa phi. Lada phin khmih lynti ïano ïano khlem da leh da lade, te ka bym lah long. Ka bym lah long. Na kane ka daw haba phi don ki khun ki kti, te to trei na bynta jong ki, khnang ba ka lawei jong ki kan long kaba shngaiñ. Hynrei lada ngi long alhia alput, te lada ngi ïoh khun ïoh kti, ngi salia ban trei ban ktah, te ka long thik kumba leh beiñ leh khoh ïa ki. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, ngi ïakyntu para rangbah ba ngim dei ban khmih lynti nano nano. Shisien ba la don la ka ïing ka sem, shisien ba la don la ki khun ki kti, ngim ju dei ban ap khmih lynti nano nano. Ngi dei ban trei da ki mat ti mat jat la jong, khnang ban dup skhem ka nongrim. Phi ba barabor, na kata ka daw nga ju pyrkhat kumne. Ki briew hi kiba ai pisa nyngkong, hadien ki lute kylla. Ki briew hi barabor shisien ba ki ai pisa ïa phi, ka mut ki dei ba ki kwah ban lute ïa phi. Ka mut kin pynduk ïa phi. Namar balei ka ktien ka ong kumne, bad ka Baibl ka hikai kumne, ka ong kumne: Uba ai ha u mynriewspah u pynduk ïa u, bad uba ai ha uba duk u pynriewspah ïa u. Te na kane ka daw ka mut ngi dei ban sngewthuh. Te bun sien pat de ngi pyrkhat da kumwei ïa kata ka jingkren mo. Lada kaei ka jingïapher u mynriewspah bad uba duk? Bun sien uba riewspah, uba riewspah hok, em, ka dei da ka jingminot jong u riewspah hok, U Blei u kyrkhu ïa u. Hynrei ka spah tuh lane ka spah bym hok, phin ïohi ba kloi ka khyllem. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi ba barabor halor jong kane ka jingmut mo, uba riewspah uba duk, u ïapher aïu? U dei ujuh hi u briew. Hynrei mano pat de ba kham sniew ban ïa uta uba riewspah ruh, dei uba duk hi uba pynsarong ïa u. Namar u pyrkhat ba un ïoh ei ïa katu ka spah jong u. Te na kane ka daw ka mut uba duk, lada u pihuiñ, u bishni, u kwah ïa ka spah kiwei, u nang duk shuh shuh. Hynrei uba riewspah pat de u nang pahuh shuh shuh. Te dei na kane ka daw, kane ka jylla jong ngi bun sien ka shah ïalam bakla. Uba duk u nang duk, u nang kyrduh ha ka khaw shrai, ha ka bishni, ha ka pihuiñ, ka mut u ïap op da la kita ki kam kwah ïoh ei jong u. Bad uba riewspah pat de u nang kiew ding, u nang phuh mut phuh mat namar ka spah jong u. Te na kane ka daw ngan ong ïa phi, ka spah ïoh ei, ka spah bym hok hi barabor Kam pynmyntoi ruh ïa u briew kaba kut. Te lada phi duk ruh balei phi dukha mynsiem? Haba phi duk, trei dukhi, trei minot. Khnang ba phin dup long ba stad. Te hynrei haba phi jaituh ban trei, ka pynbieit ïa phi. Namar balei bunsien shu leit ud ha u briew, phim sngewthuh ïa ka nongrim la jong, te phi shah rkhie beiñ ha kiba bun balang. Te kam don jingmut ba phi leit ud ïano ïano ruh. Namar ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin trei minot da la ki tyrsem ti tyrsem kjat kumba U Blei hi u la dep bynta ïa ngi. Ban don la ïa la ka jong ka longïing longsem ngi donkam ban don ka nongrim. Te khlem ka nongrim ka mut kam don jingmut. Tang ban, namar balei ka jingsngewbha jong ka doh kam dei ka jingïeit. Barabor ngi pyrkhat beit, kynthei ne shynrang ruh kane ka juk mynta ka mut ki pyrkhat beit. Kata ka jingsngewbha jong ka doh ka dei ka jingïeit. Ka jingsngewbha jong ka doh kam dei ka jingïeit. Ym dei tang haba ïoh ïa ito ka mut phin pyrkhat ba ka dei ka jingïeit. Ka jingïeit barabor hi shisien ba phi la don la ki khun ki kti, phi la don la ka tnga, ka mut ka jingïeit nyngkong hi ka dei ba ngi dei ban don ka jingkitkhlieh. Lada ngi don ka jingkitkhlieh, ngi don ka bor sngewthuh, ngi don ka jingïatiplem, kata ka dei ka jingïeit. Hynrei u briew u bym don ïa kata ka jingïatiplem, u bym don hi ruh ïa kata ka bor sngewthuh ban don ka jingkitkhlieh, te kata kam dei ka jingïeit. Ka la pynlong kylla ïa uta u briew ka mut u riew shong kabu ngi ong. Te na kane ka daw ba ha kane ka jylla jong ngi, balei ka long haduh katne kumba ngi long mynta. Ka pynlong ba dei ma ngi ki paidbah hi baroh shi katta ngi la bakla. Namar ba ngi jied ïa u briew uba don tyngka, ngi pyrkhat pat de ba u long uba stad. Te na kane ka daw ka mut ba ngi sah dum sah lyngngoh namar ka jingbieit ka jong ngi hi, ba ngi pyrkhat ba uta uba don pisa dei uba stad. Te ka mut u bym don pisa ka mut wat lada u nang u stad u dei uba bieit. Te dei kane kaba sa kylla khongpong khongdeh bad kaba sah bieit sah them sah dum sah haduh mynta, namar balei ngi pyrkhat ba uba stad dei tang uba don pisa. Ka mut u bym don pisa baroh khoit u dei uba bieit. Te dei na kane ka daw kein ba ngi sa kylla long kumne.